Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki beriu ki bamla ban itu kila penjot penpra ya ka signboard jong ka dorbar shnong persyen ya kini la keno ada ka dorbar shnong persyen lingba uweh shnong uma Johnny Suchen ulai thu ba kani kala jah ka khat arbaje menmiet ha ka met jong ka laipoi trek ulber aja penriu ha ka por ka jingya rally ka shnong huroi bad lahalan halor kani ulaong bala deban ujor da ka ijhar ha police post umkyang uma Johnny Suchen ula keno rubu la sha berngem berset bat kinturu ye ki bor badai pet ya ka shongsuk shongsan bakin a ka jingya da yo u bat ye ki nong shong shnong khanang ban lat na ka nukunu ka jingja basusi Premjur ya ka jingklam bat jingkul tho jong u Raja Suchen ka le pawitri benai bele arjar arpondro ka jingkul rem bat ka jingkul tho ka klam song klam am nong rim na ka bunta ka wo ong ma nga ku we chnong bat ka chnong perchin wo kune ki ikan yong ki bat ka laling kini to ki kiten ki wo klam to wo penjak buram ya nga kam we chnong bat ka chnong ka tha borok ku wi balada em kam kite usnyau bhau eu ka jing tho kunti u bai pertut jong tu ki bru ki wo chak ne ki kan gi ka pertut yong nga kamu he chnong bat ka chnong le borok ku wi ba ku kam kini mhoi dia ki mhoi chapen bet ki ye kini ki jing tho jong Raja Suchen bat kiwi ku tho ha di social media wan ban pensyai ya kaba ya jing keno jong utumen basan golden mal banyang ya kaba ulong ba Johnny Suchen long rang basdong tang marwai agas nong persin dengi ni penremjur ya kane kaba uong namar ni ngodor barsnong persing ni legit ni lathung rang basnong ya Johnny Suchen bon long rang basnong jong kasnong persin